Unong mikmat jong yeng dorbar thoan ka jela uba Himalaya Shangpliang haka hinyo tri ujeliu lawan ra e kajing ujor hakmat jong Assembly Committee on Empowerment of Women hapok kajing elam jong ka Dr. Amprin Lingdo kum ka chairperson halor ka jingja jong ka jingkhlat no koi ka longkmi nakadaw jong ka jing trei torti jong Dr. Barkinos ke Sumaria ka Dangar PHC ka bahab hapok ka constituency jong u ka Mausan Ram constituency Assembly Committee on Empowerment of Women kala syong jingelang hene kasngi haka jingidan lang kihe officer sarkar kiba nagatnat ka koi kakia pakantop eu principal secretary usampat kumar uram kumar umd ke nhm director ke dhs mi dr amanwar patkiwe kiwe haba crunch kilat pathai kubor hadien balawai ka ni jingelang uba Himalaya ubalongru udukhot kate ka committee ula ong Baulabu ya jing ujor khmat ka committee pakan dawa na ka sarkar pakan thungno da ka hun toket barula dawa ban pynshitom yu Dr. Barkinos katkum ka an ban wengno ek NGO ka bapnya ya ka PHC ka Voluntary Health Association of Meghalaya Viham takban bujlino da kiwe ki NGO lani ban shimti no hi da ka sarkar patru la dawa ba ka sarkar ka diban ai ya jingerap pisa shakate ka longyeng ka baladu ya ka dekhot ka yeng te hakane ka MMR ngi ngayo bangan wanra hasmat jong ka health department headed by principal secretary Sampat Kumar udon u Ram Kumar u MD jong ka NHM udon u Dr. Amanwar u DHS te hasmat jong ki ngala wanra ya katuke isu kajingjia bayap kawe galong kami hapo dangar te kani kade ka part of the MMR je ngala ko haki ya ka e kabajia but ngakwa bani tu ahmad jongki ba matakasngi ngala dep ai kawe ka shiti shah di Dr. Amprin Lingdo balong chairperson jong ka Women Empowerment Committee halor kani ka kam but kumju ngala ai sakwe ka shiti cha minister jong ka health government of Meghalaya kita kilong ki atli ki shiti ke bangala tho ban mudoi alor ka jingle torti jong ki Dr. Barkinos ne po ka Dangar PHC te ngalabu ka jing dawa ka ban nungkong kalong ban institute ya kawai ka inquiry ban pek bania alor kan ni ka tragic incident hakaba ngiyo layo bandu ya kawe kumsim ka bakordor na nakathain dangar but nala kuntui ka sarkar ya minister bat kumju ya ka committee jong ka women empowerment ba ngidei ba ngin fix responsibility but accountability bat kumju ngidei ban pynshitom ya kito kibrio ibadon kti ha kani ka kam katkum ka an kabaar ka jing dawa kalong panweng ya kani ke NGO Viham nang the na PHC dangar na malakaladon bon ki complain na ki ba pat kumjo kamsum lala ban ai ka jing sakri ka bahok ka jing sakri ka badai ban le te namar kata naladawa na ka health department bat na ka sarkar ba de ban weng mardor ya kani ka NGO pat ban wanra dakawai ke NGO ka bakhamla ban ai ka jing sakri lane pa ka health department ka de ban shimti no dalade pan punya ya kani ka PHC kajing dawa ka balay kalong bang at dawa na ka sarkar ba ka de ban seal ex gratia financial assistance ya ka family jong kani ka brio balayam namar balay bakayap namar ka de namata ka negligence jong ka medical authorities apo Dangar PHC te kani kajing tho nglaay hakti jong imadam balong chairperson jong ka Women Empowerment Committee but lengba kani ka Empowerment Committee ngin budin ya ki kam ki jam lane ya kani ka report ka bangi la dawa na ka health department but nila ong ba ka health department ka de ban shim action but ban pentip sa kani ka committee jongi apo si benai tam de ngini ap ya kata ka report but na ka health minister kumjo ni lang ai ka la luan bu office yung umata janit but ngin kami ba kandon kanu no ka action akliang sarkar ru